Ngapedang sebagai pi shek program jengi kemarin ting ringkat biki antor bernya ki badan lagi jong di kana. Ki barekor ke larti ki sab ki phong baharukom ki ting shop ki puran ki kaitor bar ki simping. Ki bernya hang ni mentang idani ba wan job sok klet ibede inong ruai ba inong tho jing ruai kasih negeri ke jela ke jongi ti ngipedang sebagai pi ba wan job tikum ne ki jing ngai tho jing ruai ki jing pin jing ruai jong pi ki ya shat. Mentati imdayat bahara nama ba ngabun kamban te plus antaro ngamday opor haban ban record te yo por hin maka long tumo ban 3 minute nu ndai ban ong ban line pede ban shoot video shoot ka ban por te man dai ola ba ngala shoot di la rada king pa jubenai la ja Ha. Kemungkinan dia jurap hentapan mi amat. hai dambun bana man hanir ngene de shoot lain tadli tu ya ngidang ya plan hin mal baki dang sa kan riu kan yo tli am kizing rai bangala record ya ngidang Mas tong pelat kita. ngi haban shoot ka recording tingin la dem haban shoot baken namar ba imta da klem without the music video bade kam ka bate banan ayo banya cheki pat ban Antara per YouTube per Instagram ki video ko ahwan pet ka video. Ke ba jukring ya pi ke ba pi jukermen ki jing rai jong pi bekin ai kring ki pat ba nong snap. PE dong nada wan ka jeli lani naga dong professionally kan kum nong ruai ngide kita ki ba ong ki nong pen semua hapat ba lani kita ki entertainment mo te ka pangi expect mengi ka long bet ba uniu senyang oba mangingi ai undeu senyang oba pen kemen gi breu uba pen sharp du yagi breu uba pentingan yagi breu nama ka nglaban ong ba ka jingruai kedeka wina ka ba ki breu ki su tenat ban sengap lah kini nu ki bentara ki susi du ki sengap jawai susi bagi kemen ki ko ajingai shat ka ba ngi kum nong ruai ni expect paning yo kalau long ba uniu senyang un negi jingruai kan don ka message kani kan la ban IEA in return dei tangangi dei gitu bas ngaplu la ban dei la dei jing ruai pen siam ho bade batka idri lane kinu ki jing ruai ka love song le long habitat baru kom kan kening kong kisgi lima pibawan kersiu daga gentin bajam haring kata dur babriu umat ki bala jauh dali lingam laban klen nadu katu kasgi bayang api lalenden ina kabiang zonga na semua ba ka ka bangak mi inti ka long ba ki bas ngap kin enjoy ka tu pisang lai tami katai Tiga yo pikan man pat nang ni sansdan nang ni kebanuan haka kin la long ka music video ka jong pi ne haka GM ka jong pi to daya keren kumuran ba namar ngam ni show la yo khon ti ka bangi karmen ka debet ka jing bahaya ki ngasam ya ka kamai gaji ya ka tri ka jinga de parlo ban don ga jinga de haka imang salang ga baskem nang ta naladi ngam tharai ngam tikna hire ban ong ba sa kut ka jing kom ruai te ngakemen tangoi balada ngabateng ya ne kasap ban pentudon ka ba ayo kanrat kalong bet ba ngarungan enjoy mat ba kabaning kong tham hi ka de hamali kam ka de yaladin kong ban pide man kamen mo yakan no kam lo pide yalde gel ngas ngo ba hakini ki sanisnem ka ekji community ka jingkarman ka don long bat ba tata beteng ngada ngayne ahne kam ko munong ruaju ani hakini ni kam batre perman ni ya ka jingkalon ka ba hai ka jingkala ka ba ka tahi ki buru ki bogong santam ka jing jong pi but bale pije di kita ke bakong santam de kidi kita hegi bakhagi bapun ki ba penhe ki ba pensan ki ba penlong brioman brioma imai te ngang iparu nga aingu hi wala imsalang ru inrei ila ai knong bunyang kaman ning ka jonga inrei ka ka ba ka jinga de la ne ka ibakong santam li tangi mai imang idon angot para te upara jonga hi ya long ya don laingot ha ka ya tira la long bet lai tadi ki mau bersih mo
Tangi ya ya sa ya jenjar lang ya stom lang nomor ba nadu mensuaro nim wan kata kayen na sam ba bit babyang ni yaksa ni shitom hadu kata ban ya he ban ya san wan iklian imeru itristom bapli hadu kata ban penhe pensan ban ai kajing start kajing nang kota mo pembalong kani hajup menta tik diki beliau balik ngaji kelong ba beli nga beli ha ong hi nga asuban ong bali baji dek ma beli ba gadi ka ini yang ngihi gadi ka hoki ka banyeng lada ngi kide ki bakong santam hang jing jungi ki ta ki bapane pensan Kemudian aku semua si akamen kidan buat hasan dah. nte na temla banden badi ki parlok ru kidan ha ka jing embryo kidan ki parlok ki la bande ki parlok ha ka kam khai patang ha ka business ne ha ka kaya ki akamen ki subha kidan ki parlok kidan ru kitu ki parlok ki bangada sngu baki wana ka jing ki ba haka por ka ba la manong at my lowest mo hono ka por ki adon ki ai kiti bangan kiu biang haka kam haka jam haka jinga du nong ka jinga du ni nong kita ro ki ba namla subanyo tang banong ba baling aji de ki hanu mentaro manginang ya keren ni rang khna ngi de trikam ngi rang ya yeng kada kolong ba kadon ka jinga ai kiti mar ka jam ka jinga akan tiu ka jinga ram mar ka jam haka ta ko kan Kajung mentala ya nyasur nenong kendong Kashong kaken nala jelay haman kidong La shu ya be tong klem da ya kenya kapor Dang plot ki jing mut kalung ying ru ka senjol Ken mau mutang jing it on nom don bala penhun Katum jing yan kapor jing dawa teki babun Hashu wa ba pinjam hey tu da ya pe chenai Na jing song ha kado pinsa jenjar ela shai Hot fikiran sepangi parlok deh. Ngi sutu baga jem jengim la banim. Arweng ngi hot dan kami bahinga sam jenging bat. Ji parlok kejing rigi dan kam. Ti kejuan kejing kiran mau mensuala kalong yang ngane ngat kermen kejing jeng pir kana bagi jamba. Ni haban nang menjir ki parlok. Ngam ong ba ladang ong nang menjir ki parlok kemut bagi ong bang haban dan parlok tang ki babaha. Ki basning haban kiar. Ti ke na kejing sutu jong pi one job ke kejing mut parlok. Dan ke kejing long parlok. Kejing pi na ngaju mlin ba ban but ya kena ya jing kentin mo tamba kam dei pat de ka ban ong no bakod hi mga mo kam dei ba de ka jonga originally ngam tip ya si de dei nga sim kum ka ketin im sngi ha ba de bat ki parlok pressure hi teng ha ka jing long brio ban yo i la ka jing duna ngim na yo i kam ban pe ya ka dul la jong hai ni dot kam ya ki Dah teman menurut PM. Di kawai ka jingmut hi ki parlok kini kita ki parlok yang pi ki ba ningkong ki basmu trai pi ki basmu jane pi en hanga hi simet kinde ki kimi ki ba yarapi pi ki ba kentui pi ki ba kedolam pi ki ba kan e pi hangno ngiduna bat kata gede ka de ka kenja ayu ke jingya de ba wat ha ying asam wat ha kam silok si kurim lu kadi ban ya long kum ta kan ka ji su thu sang ka long ba shubu wat ha ka song kha song ban do kan lo kan de kimi jong long ba lo kan de kimi kan yo ban ya te mat kyang te ka jing mut ka jing long padok ru dan yo e ki padok ki ba biang ki ba ke perkhat padang hi long menta ban ya keni ki parlong kitan bon chai ki parlong ngalai kendu ya ki parlong namla ban beng kidan ki ba namla ban ong ki basnio hanri hagi jinglong brio kitan ki baduna kila ban ki ba titen hagi jinglong parlong mathai baro hi ama udon uba dombit udon uba shu abak beng ki we ba hap kilai wengi ti udon bede uba shu khapna bomju penmi kwa edisha om don pisa ve dong dan jagi de blong big bus ni honre kidan la ke chomi tu na ho kidan ki ba na nut ban ong long kidan ki bas ni stang gitu ki ba ki pelok ki ba kajing em rani ka kam ka bi ne ka bom long kan nanti kajing long te kidan la ke jong tu na te kumbalong menta bedete ngai kajing ya de pelok ru kala pher namar beli ba ka standard of living mani long ka kerkom im po shilong kal ayap her ba ka kawi kerkom im kalong ba
Subo lada peshi sur sidur pilong nong kendong gum tu kam ban yo pelong mo nor balai ba ki la proses bi ya ka ketika western Kaya em nak kacang lifestyle te subo kemengi bom dan por ban hang out hanru ngimyo pelong na stang lada ki tu kila dei por like du chol likai kila yo katal dang ki banang samla di dang yo por te dong komentar bede banwat perlok pada te hangi haswa de nga nut banong balong perkat ke baong ba pimnen mabeli ba ngimla bantip ya ki no ki jai perlok amarang ong pi kajing sneu kamju wan leng ba jong no ro ka wan leng ba ki ki brio ki ba ye de pi ki bala ban tengok kajing sneu kamju wan leng ba ki brio ki ba pimi thu ki wan bet lang ba ki tu ki brio ki ba ki je jan ba ti long kata hi habede ba ki perlok asong balong ken Kissing con ba nga kinh pi maroi nga siu perkan haji lombe kono bayana pila ke banji na du min sim baro ken pila Sengiu piwan midu Mesim jonga kakmen karwa kisul And every time you wish goodnight I hear you whisper underneath your breath I love you, I do. Tikai kajing long bakong santam ko piwat no parlok. Kajing long bakong santam ke bangawan lo pelok kede kajing galong si para haka jing long mitsi namar bang ina ngemdei by blood de kajing long mitsi kata kede galong ba ka jing long bakong san galong ba ting ngaju lab ke perlo ki ba andang ngala feel ngala ut yang ngala bun ong ta mangalera tapi Kin korek ha kapol ko bang ide ketika taket te ngasngu ban ong jakani ka khubor habai dei batlong akani gijing transformi kan habai dei ba gijing perlok asung ban ong ba ai bagi gijing dei perlok kan nong gijing yo nong nakabanta kala wei sung nakabanta kani ka present lo kaga ba long frank bet bania pen imar kedan pata kalong ba hanu hagano ka kep la hagano no bantaro pentikana ba auto perlok jong pi lan di ka perlok ka jong pi ada pi don mapi kinom ngop hagajing pensoy ane kinom bakala nanti namar ba ai kajing shania ka marketing pe namar ba ngi ki perlok ki di la ban ong no idi ningkong ki di family ki bahin basam ti ki perlok ru ki dei ki kadi ki shibenta ka jong kajing em ki brio ki bawana kajing em ko jong ti takadau ki long ki di maki ki ba kita ki ba la ong kum no ki benta la ni ki Kaya bang imla bagi bagi sen ken parlok kajang nomor tinting kidan ha kajing long kana yo samrali kidan ki bahiyeng ki betip pania kana banoro ki perlok ki khamde teng ong kata ke takadau ong ba kajing long perlong ai ba kan long ka ba mentoi om tang ye phi dei yala deru ya ki weru ki perlok ki pada jing dei bat pi kanan ba ma phi ni ki ni jong pi Hitriang klemar tatin Kanika pultay siyong ying basahang nini imtang sisi Tiwan job ke benta ka be tam long nong rwa but kumno pnyela ban job ya kita kijing kajing isya ngadang long man naga hagajing em na ya khun be hi te galong kawi ban long norway gijing kalong ba gijing pensoy gi bepun nang ta plus ka kamyat mit kamdi ka kam ga ba yaununu breu la ni anu no ro kadi ka ba Antaray bah wa kam yu bagen te ka kambala man mit le gi jongi subu kam suba ngi kamay na ki kam suba te sa sutu ngila enter ka scene ka type of environment kalong kumno kibla ban adap kila kibomla ban adap ki jot ki kalong kum tageng te plus santaru
sisin ba pili oi kanam pihak ban job yu jing sarong pihak ban job yu jing kre pihak job yu jing sngau hamang ngame te Jibun ki egi jing pensoi ki parlok dukin bon ki ba wani pi ki ba ki jing sniu ki jing ki jing bam nang ta ane ki bon ba jing long ka jing ban ru teng nang ta pihak chin sala de ru pihak ak kong ta nong ruai te katai te mar balenga nga ju kan ru ki parlok pensoi te ki ju complain ba ki long ki ju ong ba only te suriam no kandong ba stage you ai ru ka ju ka riam bet te ke on try to change your outfit mo ha stage da burom me stage te ang tu ngal as dang ban chin so itu por as dang ban era as lan thit ji te as tap thit ki riam into ki lai pen thit ki te ki sapti jan pe and then hadin tu pe te a sin le sen ngapong ki te ki jan khlem long ngam so biang bi te Tiang tu ngalap ba da long nong ruai hap kela kada kum inu riam ke baju hap la kam riam bahano kum jam da te hadi nang tu bede nda kira batai kum tu ki I ngam la banandap ti kira la job no meng ni te ngong anit belad mo sulong ba di kita jek kam de ko la phong de ke but deng kha ko but yu ti long kum ta ka jing ya kun hi ha ka kam ruai kam tem kamput kam siau kedai baik kesini kon berjing sini. Kam le ban ro pihak ban job hidal dia namar bereba. Sin ba pim job dal dia ke career ro. Kadi art state kan ada pikir ni hakini tino. Namar la ban no sulong sangi baka kani ka jinyo ra kam duna pi lo ka duna kan. Handi ban beri kum ka live kum ki kini ki western celebrity ong ni yo I na ka tu menu sa ba ki long kum no. Te Ayo iblay bede long bangi sini kidang bun kinang ruaya kiba kum kaniga kaput katem kidang yati bere di place no tanat. Te katahi kaba kong san kalong ba ngi hap job yakini kijing sinio. Kanang ba kibriyo kinpet yangi kum tangon ruaya hendai kandon kaburom ru sandet dek kam pemangitray kan. Kadai hondak. Kum tuan rapat di kijing mut naga bentagi ni kijing ruai batama kijong pi kiba pinang yo ban penmi nang isakma. Kadang kau kajing ruai nga ngidang yo shoot manahani kadi kon maleng kadi kajing ruai sepang kinong bela misteri baitanat yo kon jong malek je kali ka jing ruai balong kalong kum ka jinglong jingman jong ki lokal jong ihan dia kawai pade kadi kajing ruai kamdi ka jing ruai jing kadi kajing ruai sepang jing Tenan pe kawai pade kirang shoot makanya kadi khalis sepang samlai ba mix bet ba meet kan haring odun te sagawai kajing ruai ngin shoot sagawai keteng sugar daddy te kata bade kajing ruai nga super sang laga persang te hadi nang tu bade ngadap ya kajing ruai bro kawai te ngayo iya kajing long trending ini ke ketin sugar daddy mo te I want if I try mo persang bantemit kajing ruai te kena kajing ruai ro ngin sa shuno hi te ki bon hi kajing ruai ki don sa khat reu khanyo tli egum tu tamba kamde ka basu ban shoot naman balai ba kawai kajing ruai la kum lo da barit apo sila la upload ben kajing lot Tiga jing le plat nala dia ni api pan nala dia ho tamba sulong ba ka depends kum lo pi shoot ki outfit jong kinong an tapi les tamba nga pade ka ngala ban ai bi jing kain ban lipstick video nga ka nong below 60 ayo number beli ba ngamda boda than ngamda ayo ngamda I don't take that much consideration ti yakitu ki outfit behind hot nang ta ki ini ki jaka putaru nga shoot bi ki jaka ki balong lokal tu ma marba shubul da shoot ki restaurant ki resort hap siu tak kum ke budget kum nga shoot ke kum budget te kanang ba ngan sutu ire jing nong mada nga shoot da kum kwa be kat kum ga jing kwa bakan long video kum la long palat kinnya ga iyo te ka YouTube pade kanom la ban ai season ai ba I think si arpo ting mai po ting kat sa mo ki sponsors from Japan nompat namjuyo sudun ki perlu ki bayaram ayam tu ki mdi pun ki iyo ki shu ya donation kum tu ki perlu bayar tri kamang tu
te menakani dan yu perlo bayar pinga dai te ya shoot Andre dadam yo perlo dadam yo sponsor te iwe music video ship nai dangai Andre arlai tili te rumrei besok shoot naman pa kan sapoi be ejim lalang no shaka bon kan Pala. bon Ti video perform live keleng deng ju kayak ke baju pensa jeng kan mau pi hadap mentah kita ka pila ju ban perform live ka pensa kan mau pi hadap mentah. Kila bon ke jaka mo mereka experience ka ka banga pelong ka ba pelong emotional yang akan ka ba nga ako ka man ki concert ki ayo kan bangalet ki festival ni kay ngayo kalong ba kay ngayo ngatip ang to kalong ba kijon wa ki bangarwai ki bang sus iba susi marki bakamat te kay ka ba ngayo kalong ba nga na stage mo gibreo ki balong kiton gibreo ki ba pa donurang ki ba don kijing mood ba kia kijing tha jing jiram tikiwan satu tikiwan ngai darwai kijing rai pa donuru ngai gitu ba ya shit samlar katrip long kilong emotional le the fake life social Lang kan lam jeli deng hoy kan. jadleo ti yala diro ngadon ka we kijing sa amba hapdeng gajing kia gajing mojok berkan hapdeng gajing don ge namar ba nginong ruang gitu kan sama problem modo bobla balai tiga jang gajing koslai and gadon le kawe ka program ka ba nga don gajing kendu sing ka balong nga long along hagla arti yo yung tulong long ngam not in a good stage, te untuk arwai stage sing igum tu persang tu pam nga persang ban berat igdu gajing semau jadi nang tu sipang ki nga pait ba tekeng pait ba dia open meleno energi shot kia yung nga ba ke kemente on gajing men sedang musim ko nga pikir iton ma gajong mri bagi brio ki bon concert ki ditang brio basung bahas lah kadang brio ki ba one satu tang ban penja kan men de te ngaru nga single dia banong ba me ublei ujet me ban de no pat kamen ko mi ki brio ki ba don gajing ket ba kia ki ba one sile om ban pen semua bah ya kam mat rem penjat aja kam se te kata ketika jingkan mau ke bang ong ba laki was stage gidan gibre betul kam yang amat pen kemen ki be kendu jing ya kom ngai bar ngaru ngasiam ba kam music ka ngai ke jing pen kala ke jing kemen mo te ki breule ki ba i music te ki kam music ki ba ka ba long pen kemen ke yang kemen ada musik long yang gajing apa kata he Teka ika jeng pera pling ke jeng kmit lenti jong piba ke jeng isha orang ong tak kamun ngikum kibri ngi expect ma teng lihat kan yakam aku abakan kan ikam ke jong abang kan poihan ni hajro tama dengila let ya pa ke lenti ke ika bengi tmu kalong pada kena kumwe tiflan batte ke jeng pera padeng ka pitmo marbak kalong kumni kan ni hagajing ka ningkong lisao ya ban mudur ya kan kijing karukom ruai bandeka is a part of business activity nowadays mo ngampat pi phang bakan aijing mp te namar ni dat subu katali ya baro hi namar bangaru kinu hikam bangat raisin ba de kala consider be kadika business activity kadon be kijing community ba na tri kam kadiban don ka turnover kadiban unta ka yo kadiban unta ti bani kumuruai bade bangan kimi inti ba nakajing sngap ki bri bijong ajong ngan long bri ngan yo aja yo sha yo jinbi nei ngam da ti bana mara tu pot na YouTube lu ngam tip kan ai pisa kan no na Spotify ngam tip kan ai kan no nga sure I know nothing about YouTube about being a content creator about those content creator ngam tip ki kamai kum no nga shu khin mit ba da sab kadon ngan le baling sutana te rei ka expectation te ngabdan mar baling arwai jing wai hatu poro kedi haga ketin la jong ti mano hi ban sangap
Henry ka reality pede ka jinglong pede ka jing shisha pede ndala adep kutu na adep arti apa tio masyamba kani ka siso mo kamlong kumbanga mut kamut ka expectation jonga kadi da kumbai ti ka tu ka jing ka long pede ka jing sha ka result pede ka long na kumbai plus antaro ngaklam day ka channel jonga ka tu hapor lai tili ka jing duai ngale ano tu ara zara ko ana azap lai ngam banai ten ngam ju korbar ka to ka jing mi ka jing yo ngam ju korbar ngam ju kli ti ngam tip te tip yo anam yo am tip ki lai handle maki ki kapisa ba mi ki lai shoot da kawai te ngam ju kli te na itu si sen ka mau college ruai di college ruai nga shanong stan dang artli jing ruai ka taki khot te ngong te ba ngam pa do jing ruai tang artli jing ruai te mo anwan kumno M1 bet kya pangarli jing ruai mlele alis pila action bentak nilai kwai itu tinggal deng te ki on kat no nga on ai kat ba pi ai ba bang ban light bes ni nga ai kat ba pi ai tinggal itu dalar wai na to da dem to ki ai nga spojar artli tai jing ruai tiang lang wo pan ma biti ba ngong sim no ai tang lai hajar la piang Happy ka labon. labun pelat la funi mei masnyo de pisa au mei ngong ki ai sipo ande kum no pen pai no mi sim tang lai hajar la biang ti nomor nga hayeng email unju hikai pi ban on ban mi trainer no kam ban kapisahkan wana kaman mo ti ngarapan buat tiba on sim yung kani kadi kum ka jingkil khu do pila paunam pila arwai ibidaro idi basong khana shawar zungi ti lele sim ti ngele sangat seperlop ka jinga muja kita ki perlop bapelero katai itu lap ni belam ti yakiro la yo ai bai neng ti ki pelong itu sangat ngele ketopor baluan bahai te bon pa empat ruai tu ko dom syate ngi la yang muja ngalang yo ai berneng plus ngi ro kini kena bom pat ya don kam don sa na po la yo ai bet play itu te kata ken te ka nang tu sedang gum tu ti mi ju ong be yang ju simrem tengah ngam ju simrem to por kar bong ki bro tinteng da ki nomor ngam long kata ka jing mo ju ngaban ong ba bangan imja na kani kam don pihak ka jing mo ju berkan kam don te nga shu ya wat atu mentaru nga shubu lada ngam lada ka ngam don jing tray satu kamut ngala update nang ni na YouTube te kamut ini la ai jai nga long portlang tu di concert ka ai nga shibun oi de nga yo program kum tu banga sim duna gibri stanat men khot long kila bi ban fort long lada nga sim betang ka kum kata ka jing sim kham he kamut nin yo show arsin license telang tinga pade ngagli lupa be ki kan no budget pidan yang ki on kata ngam semua le bete nomor beli pa nadu mensuaru kam don te ka jing community ban ong ba kani kandi ka kam kamai te nakali ka jonga ngasu tanat uban ong ba bandai uwe na ki nongrai uba ki apet long yapet nyuksa ban ong beli ba ki kini kena zungi ki yo ba on dala arwai kum tu yo jing yo ki yo ka jing long te pek menta kum jong wan bhai eru kila adi ka kam ta pati kedo kam kani ka kam kila alis mla yo ban kershan lam hi ngasam lo ni pem kum ye kan sio lai po dan ki pod ya bhajar wai sapo jar sim na YouTube kam dei shu ka bakai te kataru nei gitu gini jing pelut MC audio ngim kenshu ndala ayo kan dia semua banong ba sultanat banong ba kanie kala de ka lat ka majak po ye ki badon sam de ye ki wat ka ba ketik ru ye ki bom don sab ro nomor ba benta bro ki bom dadon sab ro sunang marwai erwai nomor bele tio ye ka ne ka opportunity ki ba long kumta ki tam kam jam te khot ruai ki brio dadon bok paunam ke jing ruai khot humde se ki birthday se ki wedding itola de ka kam hi te kumpan penkut ketika according to my expectation de ngampui berkat bahkan dong kumne pandai kawin ki
kijing ya inti ke banan penkala ya kejin im kasongaken kumu breu bat kum unong belas ngi hagdu gopor bebela kerbayo bakan penkala kejing ada breu na ini kamruai ngi keduk breu ki batamai ki bala baniram akiwi kui berikam kaplilat prenti bakan tri kui papikam kan long katahi gajing ya dang ti songa banong ba kumbanga mut ngampoi perkampungan dan ne katai Tuan job kita kijing mak bakan reva kini kiskim ta. Banyak tinong wek bang angki common pitfalls. But bangin deru bangin lad na kum kita kan. ti ga ek ba ni kendu jing menta kum ke imlang salanga so holkin kadai ke ba kibire ku stang du ialah ke identity la jong kis dang du ialah dia kis dang du ke jing long ten rai jung kidu ia ke buram ga kor kidu ia ke jing tiplam kidu lut baro khai ka ba lapen kup iki na du na ka poi mai hi ngi menta bale ba ngi yo i kan ke jing long bom sngan shu ka imlang salang ru kadai bagi biru kidu ya de kidu ia ke jing long original jung kidu ia ke buram kidu ia kor kidu ke jing tiplam and katahi ka ba penong iki bakin what no shaway ban what in order to find themselves ki jangan tino te kistang saban ngop akiwe pat kiwe tenang ta plus kawe ke ba kene ke jing wat ke jing kwa ya ke jing sup ke jing kemen ke jing kwa jing kemen ke jing kwa jing sumha ke pelong yo breu ban ngop akini kido benta pat ngasosi ban ong ba ban yo i ya ke jing wat men sngi men shairu ni la ya kun menta ban yo biang ya ke jing sngan ya ke mang salang mo yo i na ki news na ki media ba pera aboli kam tu kam tiem aboli tek e ka ba ang asom ban ong ba misaki yeng gisam ki long yeng long sam kan jong kani ka generation ka jong ka e ba ki kam don shu ka kani ka jing ya shong ka jing pli ju mo jing sistem Teu kun ki ti kim yo lat ban persengau ya ka e ka jing kia ka bikidan ki yo ban persengau tang ya ka e ka ba ma dan kam mo me dan kam bisa kam di ya ka tu ka pol ka ba namar ba long menta ka family jungi kam long healthy shoot kam sa nila ya busy palat namar kini kong hi ka imlang salang ka ba sungai kedi ka badon ya ka healthy family mo kita ba ang kiba ki ingesem kiba ya keren kiba ya tip ya ka iyo ngai pi mensua hagi wat anung kendong ro de mensua ngi la jan mit kadang don ka jing yarung ya mi ang masalah kadang don ka jing ya lit kai ai kwai ngi wan yang ai kwai pi long kadon nanti ka in ka jing kala asor kam don jo kenia kendu ya kitu standar long dorbat standar don ka political campaign nia kendu berkitu ke baimna salam para yo ndai aku tu hake ino gedong ta kadang don ketu ke jingerong ya mi and person taro we kini kitip kini kene ke imlang salam kini ki bahasa marjan kitip nitip subu bau tu kunjung tu lek kata dan idang tip ini ngetip mentah bade kene ke society jungi kam don shu ung kata ka imlang salam ke ba don di ke jingete pra jan yeng jan sem te kejing singai nyu kala aduna berbeli ba kam din kita ka relationship te apa deng ka imlang salang pra ba syong ya sareng kan kam da don ba shu ki te kejing ya kliu jing mod kejing ayu ha badi kejing jong imlang salang kam da shu bentar bro khan ni abayu pulit bantam ni kejing kamu dara dia ka society mungkin tak ba shu te ngaso ban ong ba ngim di long ngidi ban sim lang ngi jing kli ban te nomor beli ba what I like ba kajing singai kan du na yeng mentang kajing singai kala du na yeng ba di la du kajing singai ko jung pi unmi unja ko unmi pim singai shu di habala du kajing singai na la yeng pin up ayu kajing singai sabadum sabasnya kata kan te ban kelar la nomor beli ba ini ban muadra biang ya katu kajing long gidan kampan muadra ya ka healthy family stang shana ye te katahi ngaso kajing ma kalong ba ngila artetin ya kalong kana bandit skuli
om na unong penjot ya kamet le ni kinong lutu te mensua kita kim so no kita ki ayu kita ki yu dan re mentai kim de shu gitu kidi be gitu kinong tu kinong te ka jing singai kam don shu ka jing tim lem kam shu ha ba ki bri stang do yelo de ha ka ka job ka mentai kata hing na i ka ba kata ma diong ba ka jai mentre ka ba don ni ka jing thot ka ba kata yan ho what ya ki ba don ka bor ni ki di upat ba ni kino ra kan adu ba dit adu ba kata Ikan rasyon haman kisnong kitau Kapsor nong kendong barong inyo ukau Barodi banyo klem daya nyo siliang Ukau babang hagador kababyang Cái bentar wo berkat mo baga jing roi kala ban le ha open song tho ya ki chapang ki jing ha ki em lang ka sa lang kala chapang kata hi nakaliang ki department ba per ki ju shim ya ki kinja jingwai kum ki kinja antem na ki kerja kersiutia ya kim lang salang ngala le habari ba ka songkha khna nam tang la le habari cancer ketu bi jingwai antli nam ta habari ba ukha ru kjing toy na ba ki yo na ka Food Corporation of India ka jing habari adhar kum no bandeng gitu kjing thau kat kum ka jo ki ngaru ngapalan gini ki kerja karwai ki short film yang taki film kini man mentang imla ban daka ketin lah yo wing hende ki benong make example te ka example ane ka kerja jingrwai kerja short film ki kenang ba ki breu ki bapat ikatu kin penuan doril de kin mudur badi maki ki mudur yala ki jong ki bahing basem ki barangau and then na itu kijingwai kate itu ke music video na kijingwai ngi pen i yo barangau mi aim sim kinyi ki bangop ban kala tinga rumah plan himenta ban le jingwai kada dingi dang arrange ki trang e na marka ngi ka kham support ban le tu jingwai marba tintengi ngimdi utang kinongwai ya ki jingwai i jingwai jing e nengi sumangi di ki nong perturu ban ong hagi jir komruai ki basho jimbun ban kersiu lam ru habari ke yap ke im joga jai ban reu jok im na sala me kata hi ngaso ka jingkli bakhat do wanjap ke papi berkat bakalong udong ushabi no shabi jang jing jap ka jing em shabi ha long rada jing jap sakalo kono ka bentakan ka jing em ka shabi jang jing jap shabi jong ga jing job ha ka jing em jung ibreu ude ki jing trestom pidon ga jing trestom pidon ga jing isha pidon ga jing skemlade pidon ya ka jing buram ya ka tam pidon buram ya ka por kidi gila plira nanti lupa piu picop nomor ba la dangim la bantre dangim trestom ngimesha ngimdon ga jing skemlade ngimnang ban buram ya ka por ban penur kam ya ka por inam poison nasional te kani lenba kani ka jia keren masubun ong ba khna samla ga jongi ngidi ban nang ni ngimla ban ong ba baro khat ki khna jongi ki bom don kam ro jam bar adon kam hendrei pi hawat bade hangnu pi bet mantrai mentala da ki bun khna jongi ki badon sa phabun ba ki leng hendrei kimla te ban kimlap te ya kani to bahapo sungki Peni wat shwa ke bapidan apo jong pihadeng to trestom confident nanta burom ye kapor yesha rajia wono noru kakam godon bet kapun ke kam tamba sulong ba pihak wat hamnu pila man te te to jai ka te da kani ka yo masung bon ong ngiru ngirang eduna kam ro jami handri alis ngira adon e bania tre ngimlong shu kita ki long unemployed youth ke te ladang inang ban wat kanul kam ru daka kam rep kam riang ru kedik kami kam misteri ru kedik kami kajnon kami tangengi ban tre mar bele ba menta ban ong no bahadia kam ki banabar bele ki yo ban tre kam nomor bele ba ni ki kam ki ba ni khna asi kim la ban tre imal se nomor ngaru la alam pi ban khot tung daki khat bani wa dik bele ba kim nang ni khna asi ngi hawa daki bana ti bele nang ki kanika hak ki kam misteri ki kam ban kam ngadong iru keton kam de training ikna jungel daki yo training itna don ko ka page tu ki kena season ki ba irong ye oi kato gidi ban simluk san gitu
wat ka opportunity te hangnu ka don tiki yo nga su itanat shawi gitu itanat long na I kum nga ong baki na sama lang kama fulu ka picture ki pay nuksa kum nuki ki tre ki yo ki grab that opportunity ka ba ni play kindit nang nuki yo kum gato te baro si katangi ya kuslai ba nya drong ba I kum don ki ba kam nang tiki tu pede ki well train gitu karong kim nang kum no ban ai jing kenya karong rukil anang kum no pinti drong rukil anang ek ni don kam kum ye gitu de tanga tu ban tre ki pon ki tre ki tiles ki mosek tiles ki pona te nga so mon ba ngi sa la da nim sa de la de te kam don sin pai Kanya Jepang kata mo, tapi orang Jepang kata aduh kedai Jepang bangim baong bangim mi syak smart ngim nang mo, long bang dunakam, aduh kedai kajing bam nang ne kedai kajing le arang kajing bangin tre kata wakam. kadai kawai ngan ong kum no kawai ka jing bom ka kam bom yo kam kawai ka jing ap jong phi ba kan wan ti be khang ka kam ye te ki kwa bani iya kam ka badan hai ni ime ini baret shibu manta na da hapo laban don kam ki wan no ngai ki silam kharu ka tan silam kha te what stick te ni circle li pidan tra bersang ban go abroad which is not in the box te namta kumbaki ong mane ka tu ka kam ba dunakam te ka kam ka don bet amar bakum kini ki designers ki badan kini ki kum kini ki ba dijing di hayo hai te le ran bit udon hib le ran bit te so tanat badan ki khna si jung khna no kendong ki khna no kendong kem le ran kidan khna no jung bala shang kidan mitsni le class me antries ki le chami mitsni ki di shana ya chu deng itanat kum to kadi ka kam de phimdi bale ran Ada benar. iya uba duko bopli bumla ban yeng da ka ukrong ro de kam jung ka hok jung ban krong bopli don kam te un kam rung la tika krong ka di ka kam jung bopli tung dei shu batu kanu ka kam ka bom dei ka batu ka di ka kam he ta masulong la da uba ubom duko bade uba biang ga met ka par ukrong ka budu tu la la thauki balo ublei ula ai ki ke jat uno ubre ubala bantre unom du jare ka shong be how to batre kanong katai Kuli shibuan manjap kapwa bajong pipa stana bini mo shong gana diran mo. Ngar mo yo min sim shibuan ito kajing gan gajong pima. At nangyay kiyo syaprang nangyay tre sitam mo blay nang ko be ya ka team don pire ka pati si bro hoy be shibuan stanat ban yo la hit million subscribers Kuli shibuan ito kajing Kapay dong Siaro. congratulations Thank you so much. Kemarin ting ke bom ke kesing. Kinyai sawa haman ki jaka. Kat badang riu ke doi tara. Kisur tendrai, kinam jarangai.